Kaba lyngkot mynta ngan pyni ïa phi kumno phin join ïa kine ki jait Telegram. Mynta kum kane ka POM portal mo, ngan click ïa ka link. Mynta ngan click ïa ka link, ngan phah sha kane ka Telegram. Peit, ngin tap to verify, ym dei ban join, tap to verify shuwa, tap to verify. Te nangta click hangto, click verify biang. Te nangta sa click here. Te nangta la click here, te ka mut click ïa kata ka link te. Te ka mut join the group ïa. Da la join kane ka mut nga ngan lah ban text kane ka community mo. Te da nga la text kane ka community ka mut ngan text hi. Te da la text hi kumto ngam tip kaei kaba ki kin leh. Te mynta tu. Te kim pat ai ei. Te ka mut nga nga lah ban text hangto. Click general. Bukan poi general kane ka. Ai jong nga. Te ka mut ha kane ka group kaba don kumba 60,700 ngut ki briew. Te da la ïoh ïa u contract address uba nga ngan sa phah mynta ngan ai nuksa kum katu ka group kum kane. Kum kane ba nga phah. Kum kane nga la copy kane, nga lah ban leit shapoh katu ka Telegram group kaba nga shu join mynta. Sha kane ngan leit ïa katu ka live project. Te nga lah ban click hangto, ngan send. Send kumto kane da kaba leh kumne ka ïarap ïa kane ka, ïa une u coin jong ngi, kane une u dei u coin jong ki briew. Da kaba lah ban leh kumne ka ïarap ba kine ki briew ïa lehse kin sa thied kane. To la send ka mut kine ki briew kin ïohi kane, kine ba don kane ka group mo. Te katu ka live project, te nangta phi lah ban click ha kane ka pre-launch. Te nangta ha kane ka pre-launch ruh phi lah ban post. Te nangta phi click to kane general ruh long. Click to paste to phi send. Te da kaba lah ban leh kumne ka ïarap ba une u coin un kiew, mynta ngan click kane u coin. 12K market cap. Peit 12K market cap ma. Ne mynne u dang don tang 5000K market cap, mynta u la kham kiew, peit to la kham kiew ïa. Namar balei u kiew, namar ba ïa thied te ki briew kane. Ïa kane ki ju ong ba leh, ba promote lane ba leh marketing kane. Ka mut da kaba leh kumto ka ïarap ïa une u coin un kin bun ki briew ban thied kane mo. Te tang katne na ka bynta kane ka video, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video ïa kum kitu ki jait Telegram, phi lah ban leh kumto thik kumba leh ma nga mo. Te tang katto, khublei shibun.